Pen bana one marjar ya kane ya kabaki fan chung game sngau tenan ngai pedang sngam bha ya phi sajisen shekane ke video ke jingkerpan ya ki paralong ki bampa dapat subscribe sngam bha banyon ya utu subscribe button ya phi ki badang wan thamai hakane ke channel une marjar udai urang yela kai upakan sai bat ubatibet bha hanre ya kasap ka ba udon lakhanglat ya ubon sen da ka jing mansau haka ngila ban sakhi bat ngila ban yoi ba une marjar na kapor shikapor udan ba hi haka jing mansau ukhlam yo alat ban yakun haka jing yela kai ba pher kani ka khanglat yo ba un kiu shaprang ban pan i yala ka jong kasap ka ba udon haka ba une marjar uhap ban chau taki ummat bon sen haka no kano ka jing yela kai lane ka mach ka ba udai bandon lane ka ba udai ban yela kai une marjar udai ro uparalok bajan tam bat ulenal Messi naduk kapor ke bagi yela kai haka klub Barcelona kumjuro haka klub Paris Saint-Germain menta une marjar udon haka klub Santos ke klub ka yela kai naduk kapor ke ba udang kena une marjar ulaong ba un salek sha ke World Cup jang usnam araja arpe henru harengkat kari jang kari Brazil hakane ke World Cup ke ban salong hakilai teli kiri kata hakari Mexico Kanada bat kari United States of America une marjar udan ro ya ke jingkerman ba ke jing mensau kin khanglat ya hakane ke World Cup khnang ba unla ban yela kai ba bat kumjuro banra buram ya kari jong kata kari Brazil kai ke ba une marjar ulapan bena Shakifan jong lane Shakiru football hasatlak jong kapartai kadai bah ubnai Desember jong menta usnam arajar arpe hunru unsala ban shong thaino nagakam chingyala kai football kadaw hi kadai ba uya kendo mau siang hakakam yala kai football jong kata baka jing mensau ka ba kha ka khanglat ya bat kane ka pendo jingkerman ya ba un patang biang hakakam yala kai football nang ne shakman hato pisngeu kumno ya kane karai ka ba une marjar ulashim ba un sa chong thai no nagakam chingela kai football kalong ka ka basngeu benot bat ka basngeu si ba une marjar un sa chong thai no nagakam chingela kai football ladaja ba kane kan sa urlong kane ka la ba ban pensngeu si lane ban pen benot ya ki fan barat ba jung une marjar kinong support ke ba support ba ya nakapor shakapor hagakam yela kai football chung kumba ong na do pastang une marjar ulong sisa urang yela kai ubadan ya kasap katalan hagakam yela kai football ulong ubatebet bat ula ro ban yabe yakiwe pat kirang yela kai kibakan sai hakapartai hanre kecing mensaw ka khangla dia ba un poi shekata ka thong ka ba udon bat shekliar jong ka khet ka ba kiwe pat ki paliar kidon khuble shibon ya phi ki ba pe bat snap yakane ka video ngin sakando pat hakawe ka video khuble shibon